Ka ïing dorbar jong ka KHADC ha ka 20 tarik u Rymphang kata ka sngi Thohdieng ka la pynsangeh noh ïa baroh ki mat jingïatai, hynrei la mynjur tang ïa ka vote on account jong ka mang tyngka jong ka council kaba lai bnai. Hashwa ban sdang ka dorbar, u nongïalam ka liang pyrshah u Bah Titus Starwell Chyne u la kyntu ïa u Deputy Chairman ban pynduh noh ïa ki program baroh kiba la pynbeit na ka bynta kane ka sngi, kum ka dak ban burom ïa ka jingkhlad noh jong u MP ka Shillong Parliamentary Constituency u Dr. Ricky AJ Syngkon. Hashwa ban pynwai ïa ka dorbar, ka la don ka jingsngap jar ba 1 minit kum ka dak ban burom ïa ka jingkhlad noh jong u MP ïa kaba la ïashim bynta da ki MDC kiba don ha ka liang synshar bad ka liang pyrshah. Hynne ka sngi, hynne ka sngi kaba sngewsih ïa ngi lang baroh, ka jingduh noh jingkhlad candidate MP ba don jong ngi, Dr. Syngkon. Nga sngewbha ban ai jingmut ïa phi, ka Symbud jong ka noh ba kum ka dak na ka jingburom ïa ka jingkhlad noh jong ngi, ai jingmut ïa ka ban suspend noh ïa ki business baroh kiba ngi dei ban shim ïa ka sngi. Kum ka question hour, kum ka general discussion, kum ka pynbeit lang na ka liang jong ngi ruh, ai ka jingmut. Hynrei lait noh tang ïa ka ban pass ïa ka vote of account, ba kumjuh ruh ïa ka bill, kum ban conduct ïa ka sngi. Kane ka long ka jingai jingmut ïa ka liang jong nga. Kum ka dak jingburom ïa ka rangbah.